khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki katto katne ngut ki longkmie kiba die dukan ha Hawkers Market ki la kynnoh ba ka Kong Biulin Pyrtuh bad arngut kiwei pat kiba kynthup ïa ka Kong Larry Dora bad ka Kong Telmi ki la leh donbor bad ban ai dukan sha ki briew kiba ki i mon. Kine ki longkmie kiba la kam ïa lade ba kim don ha kano kano ka kynhun. Ki la ong ba ki don bun ngut ki hawkers kiba die jingdie harud surok. Mynta lah da ki snem kim ïoh satia ïa ka COV, katba ïa kiba i mon pat ki ai ïa ki dukan. Ki la ong ba bun na pdeng kiba kine ki lai ngut ki ai dukan ki dei hi ki bar jylla bad lehse ka don kaei kaei sha lyndet kaba ki ïoh jingmyntoi. Nalor kata ki la kynnoh ruh ba kine ki lai ngut ki ïoh dukan da ki phew tylli ha kaba ki aiti ruh sha ki khun ki kti nalor kiba ha ïing ki jong ki. Katba katkum ka jingtip kaba ki ïoh pat ka long ba kawei ka longïing ka dei ban ïoh tang kawei ka dukan. Ha ka jingïakren bad kiba ym pat ïoh dukan, ki la pynpaw ïa ka jingsngew bynñiaw ban ïohi ba bun hi kiba ïoh dukan ki dei kiba la don dukan sha kiwei pat ki jaka kiba dei ki bar jylla. Kane. Kane. Kane dukan. Ma kane ka dukan ka dei ba ban ïoh phi ne kumno? Ni kane kin ba ïoh khut ni. Apa? Aromatic restaurant. Ha. Ma kane. La kane ka license, ba la wan pan nga pat, ka phai ka license. Ma kane ka dei ka ong ban ïoh phi kan? Em, ngam tip ban ïoh, nga long nga pan kan. Nga pan. Ba ka lait nga pan kan. Ba leit pan ma nga pat te ki pynphai noh ka. Long phi ruh, phi ruh la dep ïoh kong ka license. Te batai kan phi la dep ïoh license ka store. Batai, batai. Ba lait kan ni pan kan. Na kata ka jaka ba dei bam ruh ngi hap ban leit peit ha. Ma kine ki jani ba bret ne kumno kine? Ngam tip ki dei kiba la bret ne ki dei kiba ki dang ayu ne. Da khlieh sha ïa kane ruh te la wai. Oh, tu don. Oh, ki khang. Don tu ruh, em? Ka, ki lah ban don. Ki khang kumne hangne be ha ka tang ki cha. Ki mahajon ha ka ni dustbin. Mo kine ki dei ki bym pyndonkam shuh kine? Ini ni ki mahajon te mynta. Ha. Ki mahajon te ki dei bra ki. Shuh la dei ban bret em. Ban bret jaka ba dei ban bret la kim bret. Bret hangne. Wan buh hangne. Shu buh ba ngin dak ni dukan ni hangne pat dei. Mlong. Da ki bret kiti ki dkhar eh pat. Ha. Long. Ki lah te ban leh kat kaba ki mon. Ngin shu buh ngin wan plie ngi ni jaka ba lait noh. Ngin da wan plie ngi dei. Ngin wan, kin wan te. Long na eh na kumjuh na eh na municipal eh mo. Kin wan kum ki security to shu buh noh. Kin wan kum na security eh dei kim shah ngin plie kum ni jaka ba lait. Te ba da ki bret. Long kum kine ki mahajon eh long ki bret kine ki jaiñ bom ma dei ki bret. Ki lah ban bret te katba mon. Ngi pat. Bym pat ïoh COV ne ruh. Ngi shong kane madan dei. Long kin ong no mo ki ai tang ka kat ïa ki bym mon te ïa ka COV ruh. Kum ngi pat ba la hok ngi hok pat ngim ïoh le. Hap mynta ha shu kut la hap shu bylla ki briew. Ban leit trei da kawei kawei ka kam ruh. Ini trei suk no la im ïa ngi ïa ïew te. Ngim lah shu em ban leit. Ban leit bylla shwei shwei ngin im ïa ngi ïa ïew te ngi hap ïa. Hap ban bylla ïa em. Kum mynshuwa shong shabar eh. Ngi shu plie da dukan lade. Kum mynta. Ïoh ngi hapoh jaka lade ngim ïoh ban sha hap. Hap ban trei da jong ki briew te. Kine, kine dukan ne baroh khoit ki dei jong kiei bad kine ba thali kumne. Ba dang lait ki dei ki jaka long ba dang lait te. Shu buh ngin plie ngi da jaka ba dang lait te ym long. Te kumno ba leh la shu, ki shu ïeh ban sah aïu kumne ba? Shu ïeh kumne. Te shu ïoh ki ïeh ne ïoh ba kin pdeng ashar la sha lehse ruh ym lah ban tip ïa kata mo. Te ïoh kha khun shu jong ki pateng pateng ki lah ban tip ïa kata. Ha. Ka jingim mynta. Ha. 439 te kane. Kane ka stall kumne. Ka pher ha ka stall kam long kum kine ka stall jong. Mano ba shna ïa kane kong? Ïa kine ka dang, kine te ka. Plus sa kane ruh, plus sa kane ruh, em, dei, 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 lada, ïa jaka se, lada kane ka nong Disha, ka ïoh dukan, kaba shu tyrwa, baroh khoit ki nongtyrwa sha ha PB ki dei ban ïoh lut. Ki dei ban ïoh lut, ki dei ban ai lut ïa ki nongtyrwa sha ha PB, nongtyrwa soh, nongtyrwa soh, nong baroh khoit, nongkwai, nongdie rumal, nongdie muja. Ym dei te ta, plus u ba shong madan dei ban shuwa em, dei ban ïoh shuwa kan. Kumno ïa, mano ba ai ïa. Mano ba ai. Mano ba ai permission ïa kane. Mano ba ai dukan. Dukan ruh ka pher ha wan. Ka da kane ka ïoh ban shna kumne em. Ka dukan jong nga ka rit, nga ruh nga hap ban pynmih kumto. Nga kyrteng Digresha Potmi. Te nga shong dukan hangne hapoh MUDA, dukan nongdie madan. Te ka jingkwah ban pynsngew jong nga, nga mut ban ong kumne ba ki briew kim dei ban bieit shuh nangne shakhmat namar balei ki bun kiei kiei kiba ki ïohi ha ki media hynrei ha ka nyngkong por ba ngi dang ïashong habar ka jingbeiñ jong ka pyrtuh ïa u Bah Paul ba ka ong ba u Bah Paul u la kwah hak hak ïa kata ka pisa ba un pynrung noh ïa ngi shane. Hynrei katba ynda wan pat de u Bah Paul ka jingburom jong ka pyrtuh i kumba ka la klet noh ïa kiei kiei ki jingleh u Bah Paul. Ka long ka jliah noh ïa ka prie kaba ka la prie mynshuwa. Te ha kaba ar pat de nga mut ban ong kumne ba hangne ka long kumne ka jingïoh dukan jong kine hynrei ki la long kumto ki mafia ki gang. Ïa kiba ki briew kiba ki mon ki mon ki pynthep ïa kiba ki mon ki mon ki ïeh shi kyndong ki pynslem pynslem ba kine kin nym ïoh re kata ka dukan kaba biang. Ban da phi la leit ai jingthoh ruh buh application ruh em kin nym pynsat re ïa phi namar kane ka la long ha khmat namar ba ki kren ïa kiei kiei kiba ngi nud ban kren ban pynpaw ïa kita ki jingbakla jong ki. Te na kawei ka briew ruh kan ïoh dukan san hynriew tylli ngi ngim shu ïahap re ïa kane. Ka long kumne kum habar mynshuwa hynrei por ba ki dang shong sien ba ka pyrtuh ka la ong kane ka jaka ym dei shuh jong no jong no hynrei ka mut ki la leh beit katba mon. Te mynshuwa ka roadside ka roadside ka don tang katno 100 phi ruh phi ïa tip 100 katno mynta ka roadside. Ka roadside ka don tang 100, 100 kam hi. Hooid. Te mynta ka roadside ka pynthame kine baroh khoit mynta ki la kylla lut sha ka roadside. Te ngi ngim dei na ka seng jong no jong no ruh na kato kawei ka seng ruh ngim dei na ka Meghalaya Progressive ruh ngam dei na ka roadside ruh ngam dei. Te hangne nga mut ban ong kumne ha kato ka sngi mo ngi ïa shong hangtei ngi ong ba nga ong nga mano ba reject ïa kane ka nyngkong ka ong ka Telmi ba ka reject ka pyrtuh phi tip em mano ba reject ïa ka license jong phi hana ba ïoh lok Dkhar ba reject ka pyrtuh. Te nga nga kylli kumne mano ba la ju ïa shong bad uto u Muslim dei baroh khoit ki tip hangne ba ka pyrtuh ka la ju ïa shong bad u Muslim ka ong ba ïoh lok Khasi. Ka Telmi ruh ka ïa shong Muslim ka don u khun uwei na u Muslim. Wat nym peit tang ïa kiwei ngi lei ngi pynpaw beit ba ngi ïoh da uei da uei. Te ka ong kumne ba u reject u KSU hynrei nga nga phone direct ïa u KSU. Nga ong nga ba nga bna ba kumta kumta mo ïa u Ruben Najiar ong em kong ngi ngim don kum kata namar ha khmat jong nga ruh u Ruben Najiar ha ka por ba ki pynhearing ïa nga ne em ki ong ba katno snem phi la shong dukan hapoh street. Te nga nga ïathuh nga ong 13 snem. Te u Ruben Najiar u ong ba balei ine i kong im pat ïoh u ong ïa 400. Em ine im pat don ka survey. Ka survey jong nga ka la don. Namar da ka 400 hi ka ong ba phi wat ju tieng phi dei Khasi ong phi ïoh beit. Da phim don seng bad no bad no. Te ki kynnoh ba u dei u KSU. Mei bam. Khot ïa mei bam ne. Te ka ong kumno ka pyrtuh mynta lei lei hana ngi ïa u KSU. Ai mei bam. Mynta lei lei ma ngi ïa u KSU. Ngi kham shah shuh hi ruh ba un wan, wan hangne se. Ngim shah shuh hi ruh, kumno ka ong ka pyrtuh ba ngim shah shuh hi ruh ïa u KSU ba un wan namar ba u kyntait ïa ki Khasi. U kyntait ïa ki Khasi Khasi u KSU ta ka daw ngim sngewtynnat re ba un wan. Dei ne em dei ne em beb. Te phi don lang hangto ha ka sngi, hangto ka sngi ym dei tang ma nga ba don. Ine ruh i don. Te i ong kumta ba ngi ïa u KSU lei ngi la kyntait namar balei u beh tang ïa ki Khasi Khasi. U KSU lei u ong ba kato ka lain em kaba thymmai ba ki pynmih ïa kato ka lain thymmai haduh ka jing naduh ba ka wan ka pyrtuh em ngan ïathuh ïa phi ka shu leh don bor beit ka pynmih ka lain kat ha ka lain ba thymmai ha kato ka jaka ïeng pulit. Mynta ki Hooid. Mynta te ka la flip sha ka roadside. Mynta baroh khoit kito ki briew kiba ka ïarap ïarap ne em ki la leit roadside lut namar ki tieng hynrei ngi te ngim tieng. Nga naduh mynshuwa habar ruh nga ïa ka ïa nga wat pyndik. Phi la pyndik bad nga hynrei kaei kaei ba phi leh ngan sei lut. Ngan sei lut namar balei. Ngim dei ba ngi don jingïashun ïa ka ne ba ngi ïakren bha hi ïa ka namar ka dei ka longkmie ma ka ruh. Tang ba hynrei da ka leh pat de kiei kiei ki bym long. Wat ka Telmi ruh. Wat ka Telmi ne ka pyrtuh ne ka Laridona ruh. Ta ka daw ki dei kine ki dei ki lai ngut kine ki dei kiba shim dukan kat kat ba ki mon ba ki leh kat kat ba ki mon. Hynrei ïa ka shabar te ba nga tip bha ïa ka pyrtuh ba ka leh. Ki bun nga mut ka man kyrpad ïa kine kiba shong madan mynshuwa kiba shah beh bapli ki bun ha ki nongshong madan kiba shah beh kiba shah knieh ïa ka nga kiba shah knieh ïa ki jaka jong ki. Ka pyrtuh lei kam dei jaka hangto ngi ïathuh ïa phi ka dei ka nongdie kwai dong. Ka knieh ïa ka jaka jong ka Pohshna. Na kata ruh ka ïoh lok Dkhar ki ibeiñ ïa kata. Lada mynshuwa nga dang don ma nga hynrei kan nga te nga trei beit namar balei kam dei hok ba kan tuh ïa kato ka jaka. Ki khun jong ka Pohshna ki mih kyrteng balei kim mih ha ka aïu balei kim ai dukan ïa kito kiwei kiwei pat de kiba shi bnai kim pat ïoh survey kiba shong lai tylli ki dukan ki ïoh na kawei ka jaka u ïap uta u trai. Ïa ki briew ki la ai dukan lai ngut hangto ngin sa jer kyrteng mynta ngin ym ai re kyrteng. Ïa kito ruh nga mut ban ong kata. Mo. Te halor kata te ngi ong ngin ym ai lad da lei lei ruh kumba leh shabar em. ba kin leh kat kat ba mon ngin ym ailad. 260 namar ka long kumne balei nga sngewthuh ha ïa kine kiei. Ha ka por ba nga pun nga ïa ki khyllung dei ka Telmi ka ong ïa nga, hei, wat ju leit shong sha thngan hangtei, wat ju pynlehraiñ ïa nga namar ba nga la dep kren ïa kine kiba heh, wat ju pynlehraiñ ïa nga. Phi nai shong sha thngan da halor ba phi armet. Nga leit buh kane ka jingthoh ha u PK Boro ruh ba ka stall number mynshuwa ki ai ïa nga ha ka hangtei ka stall number ha ka 64. Ka dei ka dukan jong no re jong no he la dep don lypa. Hadien ki kynting ïa nga sa 119. Kim dei ba ki shu kynruh. Nga mynta nga ong ka dei ban haba ki ong ba kynruh ym dei ban ïoh da ka nohsip. Tang ba ym dei ban don da kito ki briew kiba bamsap, dei ban don da ki briew kiba khuid. Kynruh mynta na ngin peit ka jingdon bok jong ki hana. Ka pyrtuh bad ka khun, ka khun ka pyrtuh kam ju shong madan mynno mynno. Ka khun ka pyrtuh bad ka pyrtuh ki ïoh ha kajuh ka jaka. Ka Telmi, ka khun, u khun, ki khun, ki bym ju shong dukan kita mynno mynno. Ki ïoh dukan ha kano ka dur. Hato kata ka jingshong dukan hangne, haba katkum ka jingtip jong nga, tang kawei ka longïing, tang kawei ka dukan. Lait noh kita kiba la ju shong dukan ngi lah ki ban pdiang mo ïa ki ba ki don ki khun kiba la mih ïing ki pdiang ki ïoh dukan. Hynrei ïa baroh shi khandan kin ïoh dukan hangne, kata ka bym lah lei ei. Namar ki bun ki aiñ hi, lada ki kwah da ka aiñ ruh ngin ïakren dei, ngin ïakren beit da ka aiñ, ngi leh beit da ka aiñ. Namar ka sa slem kumne em ngi ap ba kin ïaid line by line, ngin ïakren shuwa ïa kiba heh. Mynne kata ka jingleit hangtei hapoh, aïu, hapoh Urban, hapoh Manik Raitong dei ngi ïaleit. Ki ong ïa ngi illiterates. Nga kwah ban kren ïa i Bah PK Boro, hooid ngi dei ki illiterates. Ta ka daw ngi sa wan shong hangne. Ngi dei bha ki illiterates. Ki ong ïa ngi ba ngi dei ki illiterates, ngi dei ki illiterates ma ngi, ngi shong dukan hangne ngi kamai la ki khun, hynrei ngim dei ba ngi leit bamsap ba ngi kwah ïa ki dukan 10 tylli shi 15 tylli ba ngi knieh ïa ka hok jong ki briew. Bad kawei ruh ka jingkren jong ka pyrtuh ïa u Bah Paul, nga mut ban ong kumne. Ha ka jingkren jong ka pyrtuh ïa u Bah Paul haduh ïa ki personal life jong u Bah Paul ba ki tip lut ma ki. Ba ka jingbeiñ ïa u Bah Paul ba u ïoh 750 klur, ka jingkren jong ki ba ki tip lut ba u long kumno kumno. Nga dei shnong na jan ka lok jong u Bah Paul, nga tip bha. He? Tang ba ngi ngim ju mlien ba ngin kren ba ngin kdew kti ïa ki briew, ki long kumno kumno. Te mynta phi jliah em ba wan Bah Paul. Ani Bah Paul wan hana ban shong ban aïu. Kata ka ngam ban. Kum ine ruh hi ma. Ine ruh ka COB la ïoh. Ha, naduh ka list. Ka list ba kano? Ka list ba lai. To kere. Batai. Nga ruh nga la ïoh COB noh baroh ka list ba lai. Te ki khot hangtei hapoh Urban ngi leit ngi leit shim COB. Te dang ngi la ïoh ka COB em kim ai stall re. Ki ong ki leit sha MUDA leit ïakynduh ïa i kong Pyrtuh. Te ngi wan ïakynduh i kong Pyrtuh i wan kdew shane sha kine kyndong kyndong ba die buit ba die marbam te. Te la wan kdew shane nga pat dang ong i long mo ba ka dei jaka ba buit kiba die bam. Te ïathuh khana ïa nga i ong don ka stall ba lait mynta ba la kane license ïa to ba khar ba u don dukan. Te nga ong ai noh ïa nga kata. Te nga pan ïa i ngam hun i nga leit sha municipal. Nga leit sha municipal nga pan ka 100 nga ong ai noh ïa nga mo kata ka stall 322 ba ka la lait. Ong na em ba ka dang don case. Ong to ta da don case ta ka biang ong lei lei da. Te da la shi sngi ar sngi i bym don shong man kylli biang kong Pyrtuh ong long duh wan shong noh. Ong hana em pat long hana. Ba dang don tiar shapoh ba kumne kumta i ai daw ken. Te nga sngap noh. Hadien katu kane sngi da wan nga la shong duwai dokhar. La shong duwai dokhar nga kylli ka nga ong une u dei dukan jong no ong dei dukan jong u Raju. Te la kylli ïa to u Raju pat ong nga pat ïoh COB. Te da kumta pat la phone ïa ka Midu ong o ka dukan jong ka Midu hana. Te kum lashai ka sngi pat la shong noh dukan kong Pyrtuh. La shong khun kong Pyrtuh pat ngi pat dei kumne ngi ïalang lang ngi ïa buh complain noh sha municipal ka. La buh complain ma ngi shatei te ki ong hana ba ngi issue ba em la buh complain ngi shatei ki ong ba ki ong no em ki ong hana ba shu shong pynshong shu pynshong shu pynshong. Te sa tang katu kane sngi pat la pynphai noh ka license tu dokhar la wan shong biang noh tu dokhar. Por ba ki complain tu dokhar ki da rah bad ka proof. Ki da rah pyni ïa nga ka video ruh ba ki don ka proof ba u don dukan shabar. Mynta nga ruh nga don ka proof ba utu dokhar u don dukan shabar. U don dukan hangne. Hangne u shong ka lok, hangtei u shong la jong. Nga don ka video ruh te ba khyndiat namar ba ngi ïohi ruh mynshuwa ba kine ki ïa khih bha ïa kata ban ong ba ki briew ki don dukan shabar kin ym ïoh re. Hynrei mynta pat katkum ka jingkren jong phi sha ka pynpaw ba ki ai lah pat ïa kita mo. Ki ai ba ka don ka hapoh YouTube hi, phin search ki news ba ka Pyrtuh ka shong hangtei ha jaka la jong ka ong. Ka ong kumne ka Pyrtuh, ka ong wat da ki khun jong nga ruh kin ym lah ban ïoh dukan ha kajuh ka ïing wat da ki khun ka Pyrtuh. Hynrei mynta ki khun ka Pyrtuh, ki khun ka Telmi, ki khun jong no jong no ki pyrsa. Hynrei ïa u pyrsa ka Pyrtuh pat de bapli kin shym la ai. Nga ong mynta hi ka sngi dei ban pynshong noh ïa u pyrsa jong ka Pyrtuh hangto. Da u shong ne um shong ne bad kata ka khun, kata ka dei ka matter jong ki, ka personal problem jong ki. Balei ïa ka khun ka pyrtuh kin ai, ïa uta u pyrsa jong ka pyrtuh kin ym ai. Ngin ïeng, ngin don ryngkat bad u, ngin pynshong ïa u hangtei. Mano kita kiba khang ïa u ban shong hangto, ngi kwah ban tip ïa kata. Mano kiba ai permission tang ban shong da kiwei hangtei ha ka jaka jong u pyrsa jong ka pyrtuh. Kane ka jingleh jong kine mynta ka long ba kin leh shabar, ki mut ban leh shabar. Ha? Kin leh shabar. Kin pynthep kat ba mon, kin pynrung kat ïa ba mon, mat bun sha kine ki bar jylla. Te ki mut leh kumne hangne ruh mynta. Te ma ngi ngim sngewtynnat re. Ngim sngewtynnat. Ba ngin ïaleh hi ruh ba kin ym ïoh lad ban leh kumba ki leh shabar. Ngin ym ai lad. Ngin ym dem. Ngin ym ai lad. Shong dukan hi re. Lada ki leh ïa ngi, ngi ngin leh ïa ki. Kim dei ba ki don bor tang ma ki, ki shong ha ka, ki dei ki member, ki dei kita kita, kin leh kaba mon. Ngi ruh, ngi don ka bor ba ngin leh. Ngi don ka bor. Kim dei ban leh kumta. Sngap sa kawei, ïa itu i kong mynta ba ong ba la ïoh sih u bri ba ïoh sih kong ma. Itu i kong, i kong i ba. Oh, ini. Ïa ini. Kat bym pat complain, kat bym pat complain, dang shong ka u khun ïa ka pyrtuh. Dang shong u khun ka pyrtuh, kat pat complain. Hadien ba ngi ïa complain ma ngi pat de, ai biang noh sha u dkhar uba la ïoh sih u bri. Ba don dukan shabar. Ki complain. Ka means kata ka mut kumno. Lada ngim ne complain ma ngi kan shong ka pyrtuh. Kan ym return ïa katu sih u bri sha u dkhar. Te kata tylli, katno tylli dukan ïa. Katno tylli dukan ïa. Ka mut sih u bri pyndonkam jong uwei nang shong ma phi se. He? Katu ka dei em. Em. Nga ruh mynta ngan batai shai, nga shong lai tylli dukan. Ka hok jong nga ka dei tang rup uwei. U token number nga don haduh mynta. Hynriew uwei ka hok jong nga nga don. Katai ka hynriew saw u dei u shisha u nongdie footpath. Utai hynriew saw ruh. U die mujang thia hapoh jan Dreamland hapoh Miniso. U Arbel da nga shong nga die ka jan jong u. Te haduh mynta u dang wan. Kane ka 62 nga pyllait ïa kane 62. Kane ka 62 kam dei jong nga. Ngam don sih u bri. Te tang ba nga shong beit mynta. Lada phi se ki member, phi se ki member, ki president phi lah ban shong 10 tylli dukan, nga lah ban shong lai tylli. President jong ka roadside kam dei, kam dei issue ka pyrtuh, kam dei issue bad katu kawei ka seng. President jong ka roadside. Lada ma ki ki lah ban shong 10 ka san tylli, nga ngan shong lai tylli. Ki lah ban shna dukan kat haba ki mon. Wan. Ngi ruh ngin sa shna kat haba mon. Ngin sa shna. Kawei ka complain jong nga kaba nga ïohi ha ka por ba ngi leit mynta ka sngi hangtei hapoh Raitong Building. Ngi la ïa shong, ngi la ïa ap hangto, kane ka complain ka la ïaid kumba shi bnai duna. Ngi la leit buh hapoh municipal office, kata ka long ka jingkylli. La shi bnai duna, ngi la leit mih hi ruh hapoh municipal office ban kylli shaphang kane ka complain. Tangba ngi tip ba mynta ka sngi ba ka don ka PTBC. Hynrei ngi khlem ïoh kata ka message ne kata ka jingkhot na ka liang jong ka sorkar ba kan khot ïa ngi ba ngin pyni ïa ki mat ki jong ngi. Ngin pyni ïa kita ki jingeh ki jong ngi hangne. Kam don kum kata, te ba ngi tip ba ka don kata ka PTBC meeting mynta ka sngi, ngi leit mih shatei shapoh Raitong. Te ngin da la leit shatei, ki la ïohi ki don kiba ïa shong meeting hangto hapoh ka kamra. Ki khot ong ïa kine ki briew ba ki wan mih ban wan ïakren shapoh. Te ngi la leit rung shata shapoh ba ngin leit ban ïakren. Da ka jingkmen ngi la leit rung shata shapoh ba lehse hangne ha ka meeting kin sngap ïa ngi. Hynrei em, ym don ba sngap namar katkum ka jingïohi jong nga ba nga rung hangto hapoh ka kamra. Mar ïa rung ma ngi, ngi dang sdang kren tang kumba shi kyntien ar kyntien. I chairperson, i Bah Boro, i ong the meeting is over. I ong ïa kata the meeting is over. Te ngi ong, sir, phi dei ban sngap lem ïa ka request ka jong ngi. Namar ka complain ngi la buh la shi bnai. Hynrei phi khlem trei ei ei. Te ngi ong, sir, phi dei ban sngap. Te hadien pat ngi la rung hangto, u kham pynshah da, u ong beit direct, the meeting is over. Te nga kwah ban buh jingkylli, specially ïa kito ki PTBC member kiba don hangto. Balei? Balei ba haba ka dei ka sorkar kaba hap peit paidbah equal? Dei ban peit equal ïa baroh. Balei phi peit shiliang khmat? Balei ba ïa shiliang kita ki association lane ki briew kiba ïadei jingmut bad phi, phi pynlong kita ki birth child. Phi pynlong kita ki birth child. Katba the rest ngi dei tang ki adopted child. Haba phi shong ha ka shuki, shim baroh khoit ba ngi long kumjuh. Hynrei ban shim, ïa kiwei birth child, ïa kiwei ki adopted child. Ka mut ta ki khun la jong bad ki khun ruh. Lah ban pynlong kumta, haba ngi don ka complain, ngi leit hangto mynne, ym dei ba ngin leit ban kdew kti ne ban ong ïano ïano, ngi kwah ïa ka jingshai. Namar ngi ruh ngi shong hangne, kita kiwei ruh ki shong hangne, ki dei ki para marjan hi. Ngi kwah tang ïa ka jingshai, sngewbha pynshai ïa ngi. Ne mar syn rung, mar syn kren phi shu ong the meeting is over. Ngin ai da ka inquiry, ha kata ka jingbym ïasngewthuh phareng lei lei te inquiry ka mut aïu, hangta ngi la hap wad dictionary biang. Ka jynjar. Namar balei kum dei kumba ong u Boro. This is not a fish market ba ngin hla. Ha ngi ngim kwah ba ngin hla hangto. Ngim kwah ban hla, ngi kwah ba ngin shu kren ban pynsngew ïa ka jingsngew ka jong ngi, ïa kata ka jingduna, ïa kata ka jingbym sngewthuh ka jong ngi. Ngi kwah ba ngin pynsngewthuh. Hynrei phi ong ïa ngi ba ngi dei ki briew kiba bieit, nga kubur ïa kata. Ngi dei shisha kiba bieit, ta ka daw ngi shong madan. Ta ka daw ngi wan pan jingïarap na phi. Ma phi kiba stad, to plie lad seh. Lada ka khang ka jingkhang, jom na ka jingkhang ïing, lada ka jingkhang ïing ka khang, pyndonkam ka skylight. Ki don beit ki lad, lada phi don ka mynsiem ba phin trei hok. Nga request ïa kata, sngewbha, wat ju shim ba ngi don kita ki khun ruh bad ki khun trai hangne, shim equal ïa baroh. Kata ka dei ka jingkyrpad ka jong nga. Kumba la ong ine i kong kan ngi la leit apply naduh bnai ba lai. Haduh katta nga pat ïoh, kiwei pat ki bym dei hok ban ïoh ruh ki la ïoh. Nga pat la shong la 5 snem la don. Tang ba mynta pat kim ai re. Te hato phi la kylli em kaei ka daw kaba pynslem ïa phi ban ïoh ïa kata ka certificate? Sa ba da leit mih sha municipal shu ong beit tang tang sa phone. La leit thep application la katno sien shu tang ba kim ai, te ba nga pat ngan leh kumno, ngan ong kumno pat. Te kan shu ïaid tyrwa na shabar. Ta tyrwa shabar ruh shah beh, ban ïeng ruh ym long. Nam shah ban tyrwa shabar, bishni beit ba kiba ne ba kiba la ïoh dukan ïa la jong. Ïa ngi ba tyrwa ruh kim shah. Ngin leh kumno ngi hap. Te kong 5 snem, phi la batai 5 snem phi la die, te phi la batai ha ka kynhun jong no phi dang die baroh shi katto? Ïa kata te ba. Ka kynhun jong no, ka kynhun namar. Ngam don. Hooid. Te kong hato, ha baroh shi katto phi la don bad i kong Pyrtuh dei. Hato phi la shu pan ïarap? Man ha katto em katba nga da leit mih ma nga mynta em, nga peit ïa nga phi i beiñ mo. Ba ïa kiwei phi survey, ïa nga pat phim survey re. I ong em phi ba dukan ba rit te. Donkam re mo namar kam hap shuh te ïa nga shapoh madan. Ka hap beit shapoh Indian Hotel. Te da dei por khra pat ki wan khra, balei ïa u pat haba ym hap shuh te. Ngi dei ban shai em ïa nga ban shong tu. Haba kam hap shuh te shapoh madan. Ka la hap hapoh Indian Hotel. Te nangtu ki jong ka Indian Hotel kim ong ei ei ra ïa nga ba nga shong tu. Te ki ong na ba ngam ai, ym wan survey phi namar dukan ba rit te. Kam hap shuh hi re hapoh surok. Te nga ruh nga sngap beit. Te hadien pat nga leit haba khadduh ong ong. Phi hap pynleh kein ïa nga namar ba phim ai COV ïa nga te mo. Te hadien nga da leit mih utu ka ong khlieh thep application biang nga la leit. La leit pat ki ong oh hana phi ba phim ïoh survey te kumno pat phim ïoh. Te nga sngap noh pat mynta hadien nga la thait te ba ngan leit shi leit. Leit kumno ka la khuid ka lynti ba ngan ïaid ruh. Te nga sngap, la sngap noh. Phi lah ban batai mano ba ong ïa kata pat ba kati ka jaka ka dukan jong phi kam ka hap ha kata ka hotel ne kumno kata ai. Mano ba ong ïa kata kyntien? Kata te ba mynshuwa te ka long ta. Namar naduh ba ïa dei ba mut ban rah hangne ha muda dei. Ba mut ban rah hangne ha muda i dei beit tang na poh surok. Kim dei na baranda, kim dei na dukan. Kim dei na ïing, kim dei na skul, kim dei na ei. Kim dei jylla poi hangne pat. Kyllum lut hangne baroh. Baroh kyllum lut. Driver ruh ïoh. Mistri ruh ïoh. Mistri ruh ïoh. U mahajon ruh ïoh. U khun jong nga ruh ïoh, u khun jong phi ruh ïoh, u bym shong dukan kine kiba dei hok pat kim ïoh. Kim ïoh. Ba ha baranda ruh ïoh. Baranda ba siew bai wai ruh la. Akhir hooid kita tang nga ngeit mo, la kher na jrong. Ma ki khlem kher kynthoh nangtai te ka dang wan khreh katu ka um slap beit shane shapoh. Te ngi hap ïoh beit ale peit ngi peit kine ki um ngi ruh ngi hap ïoh beit ale um na ki jingdie. Lada ka long kumne te long pynjabom. Ngi hap repair man ka sngi. Dustbin ruh ka don hangtei em long ka i jakhlia te ka jaka bam mo. Jaka bam da long kumne. Mynta ba dei sa kawei ruh em. Hangne ki toilet ruh imat ki briew kiba sah hangne nga sngew ki briew kiba sah sma. Sngewsih man ka sngi thied Dettol. Sngewsih ba kum na kaei ka daw kata ka jingaiu, ka jingsma pynkhana ai kumno ka dei ba jingleak na ei na ei ne. Long kumne ka lait lut shane. Te ki briew ki ïoh lah ki ba ngam tip mo ïa ba mih ita ba long ngi sngewsih. Ym lah ban ong ba dei mano. Ka mine hangne pat dei ka dei por slap. Ka mine hangne ka dei por slap ba. Namar lada slap em, ka um hoi nangne te ka la ïada mo, la kiar. Te man nangtai ba dei long kam pat kiar bha te. Long da kiar pynkut haduh haduh te ngin ym ïoh um shuh. Hynrei mynta ngi dang ïoh te ka um ngi jhieh slap baroh baroh sngi. Te long sngewsalia kein ba ki briew ki wan customer ki peit nangto ki ba la jhieh jhieh. Ki la sngewsalia kein mo. Ki kwah hi em ban bam haba khuid. Te hato phi la ju pynsngew ne em ne sha municipal pat? Em, ngi municipal te ngi la pynsngew. Te ki kaei ki ong pat? Ki ong kein ngin sa leh, ngin sa shna, sa shna, sa shna. Ki ong ngin sa shna. Ki ong ngin sa shna ïa kata ka jingong. Tang ba long haduh mynta long ngi briew ngi kwah ba lada kim pat em long ne. Lada kim pat shna ruh em, at least pynkut ïa ka jingker nangtei ne, ngin lait te mynta shipor ha ka lyiur. Namar ba ïoh mynta ka lyiur ka wan mynsiem te da ngi ïoh die pat de por slap ngi sah ka bam ngi hap bret, bret man ka sngi katno ka bam. Peit shatei dustbin, peit ngi la buh shatei dustbin ngi sma te. Nangtai lei. Long ki customer da wan ruh long kim ïohi shuh kum shane ei ei. La wah kine te kim ïohi shuh em customer shen wan ki la leit beit shuh. Kumba ki wan nangtai direct ki la ïoh thied ei nangto. Long ki la wan beit la leit. Bapli kine shong sha kim long kim ïoh shuh te. Ki customer kim tip te la long kim ba kim ïohi kim tip shuh em ba kin wan shane.